Ngan pyni ïa phi ïa ki program kiban ïalehkai shibit mynmiet nangta bad lashai mynstep. Te shibit kan don ka jingïalehkai ha kane ka round 16 bad lashai ka sngi kan pynkut noh ïa kane ka round 16. Te lashai ka sngi ngin sa sdang pat sa ïa quarter final. Te shibit mynmiet kan don ka jingïalehkai jong ka Argentina pyrshah ïa ka Egypt ha ka por 9 baje shiteng shibit mynmiet. Hato phi lah ban peit shibit, u Messi u lah ne em ban pynjop mo sa shibit ka jingïalehkai ha ka por 9 baje shiteng. Nangta sa lashai mynstep mo ka don kawei ka jingïalehkai ka Switzerland pyrshah ïa ka Colombia ha ka por 1 baje shiteng lashai mynstep. Te ka Switzerland pyrshah ïa Colombia ha ka por 1 baje shiteng lashai mynstep, sa ïakynmaw mo. Kane ka Switzerland kan pynkut syndon ïa kane Switzerland pyrshah ïa ka Colombia kan pynkut syndon ïa kane ka round 16. Te kiba jop hangne ngin sa ïa peit pat de sa ïa ka quarter final ngin sa ïa sdang mo namar kan sa kut noh lashai. Te ka don tang shi team mo lashai tang kawei ka jingïalehkai namar kan pynkut noh syndon ïa ka round 16. Te mynta ka don kawei ka Argentina pyrshah ka Egypt. Bad lashai ka don kawei ka jingïalehkai ka Switzerland pyrshah ka Colombia ha ka por 1 baje shiteng mynstep mo. Te la dep kane ngin sa ïa peit pat de sa ïa ki program kiban ïalehkai sa ha ka quarter final. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki video.